khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ha ka 28 tarik u bnai Jymmang 2021 ka la kyrpad ïa ka sorkar jylla ban ai noh da ki car pass ïa ki kali kamai khnang ba kin dup lah ban sdang biang ïa ka kamai kajih ha ki sngi ba ki bor synshar district ki la ai jingbit ban plie ïa ki dukan ha ki shnong ki thaw, katba ka East Khasi Hills District baroh kawei ka dang don hapdeng ka jingkhang dam. U chairman jong kane ka kynhun, u Bah Wandonbok Jyrwa, haba ïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba bun na ki nongñiah kali kamai ki dei kiba bsa ïa la ka ïing ka sem da kaba im kamai na kane ka kam ñiah kali, bad lada kane ka jingkhang khyrdep kan dang bteng sah kumne kan sa pynïap thngan ïa ki nongñiah kali kamai. Jingeh ka long, ka bun ngi kynduh kum driver. Naduh ka liang ka bam, ka liang ka dih, hynrei naduh ki bai wai ïing bai wai sem. Ngim lah shuh ban pyndap. Namar kine ki jingkhang dam jong sorkar. Da ngi ai jingkheiñ lei total ka la long ar snem. Naduh snem barim haduh snem mynta ruh. Kitu ki snem ba la dep ngi ïoh kamai tang shi bnai ar bnai. Te haduh mynta ka long beit na ka liang sorkar ruh ngi khlem ïoh jingïarap ei ei haduh kat mynta. Te ngi lada long kaba lah ngi kyrpad kein na ka sorkar ba kan ïarap lem ïa ngi, na ba kan peit lem ïa ngi ki kup shiliang ki sem shiliang. Khamtam lei ïa ngi kiba ñiah taxi, kiba kamai da miet, kiba kamai mynsngi, kiba thied khaw da miet. Ngi shem jingeh bha ïa kata. Ïa kata lada long kaba lah, long nga kyrpad na ki heh ki haiñ ba kin sngew lem ïa ngi ki driver taxi. Hooid, na ka liang jong nga shimet ka long ngam don ei ban ong, hynrei ngi shaniah ha ka jingpynïaid jong kine ki ba kham halor kum kine ki Joint Action kum President Bah Donbok Jyrwa. Te ngi shaniah ha ka jingïalam jong kitu kiba la kham ïar ka jingmut jingpyrkhat. Te lada ki ong kitu ba ngin ïa mih, ngim banse ban ïa mih. Lada ki ong ban ap shuwa, te ngi hap ap shuwa ïa kata. Hynrei ban shem ha nga shimet ka rai marwei te ngam lah ban leh. Wat tang ïa ka tax kaba ngi dei ban siew, ngi hap ban siew beit. Bad ha katu ka por na ka liang jong ka Joint Action ka la kyrpad ïa ka sorkar ba kan ïa map lem shiteng shiliang na bynta ka tax ruh. Haduh kat mynta ruh kam map. Hynrei wat ïa kata lei ka song te shipiah ar pat poi shi kti. Jong nga shimet, lehse ïoh don na ki pdeng ki driver kiba la ïoh ïa kata ruh ngam tip. Hynrei ha nga shimet tang shipiah ar pat ïoh. Ngin submit kumno namar ma ngi la long noh, kum ngi kita ki driver ki bym don wat tang ïa ki account number ruh. Kiba shu ïa bylla beit kumtu hi. Ïa leit ïa wan, ym don account number, ym don ei ei. Te shaei kita ngin leit wad ïa kita ki account number, shaei ngin leit ïa thep, shaei ngin leit submit. Ngim tip hi ruh ïa kata. Ngim don lad da kumwei pat. Ngi hap shu ïa im hi kumtu lada ka sorkar ka pyllait biang ban kamai ban kajih ruh. Hynrei lada ngi ong ban pynkiew ka bai kali ruh, u duk u suk u nongrep bapli ruh u jynjar hi. Te ka mut sa tang ka lad hi ka, katkum ka jingsngew hi jong nga ka long beit sa tang da ka sorkar ba kan ïarap kumno ban pynduna ïa kita ki tax lane kita ki long ka donation kiba ngi ïoh na ka sorkar kan, ka jingïarap kaba ngi ïoh na ka sorkar kan. Hynrei te ban ong da kawei pat ka lad te ym don. Ka kan ngi shu ïa im kordit ïa ïoh kane long ka shem jingeh kan ïa ngi ruh ngi pyndap. Te sa mynta ka snem ruh kumjuh ka long kumne. Shibun bah jingeh ngi ïakynduh. Kat haduh mynta te ka mut long ba ki dang don ki pram rajan kiba ïarap ban ai u khaw. Ki long ngi shu ïa im jynjar. Ka kan shu ïa im kordit, ngi shu ïa ïohi shisha tang ka bam, tang ban la ïa. Te long kan da long shu long kumne de. Ka shem jingeh ïa ngi. Lada ka sorkar kam pyrkhat lem ka ïa ngi. Ka jingïap ka wan nyngkong ïa ngi kiba shu bylla mynsngi bam da miet. Da ei ngin pyndap ïa ka ïing ka sem. Ka jingdonkam lei kaba bun bah. Hynrei ngin leh kumno kan. Ba sorkar ko leh kumne. Long ïa kyrpad hi ïa sorkar haduh mynta. ba da long kaba lah ban pynïarap lem ïa ngi ki driver taxi. Hynrei kat haduh mynta mut kam pat don kata ka jingïarap na ka liang sorkar. Kin ai ma kane ka online class, ka mut tang ka internet ruh ban thep pisa ym don. Te kam don jingmut kein ba kin ai online class ruh, na ei ngin ïoh ban thep. Shen da la ai online class kumtu ruh, ka mut mo shu ong noh kiba ïa bun ngut. Ka mut shu buh ka don tang kawei ka khun ruh ka kham shitom te ban ïoh pyndonkam mo. Ïa don lai ngut saw ngut ki khun. Ka mut man ka sngi ki ai. Ka mut uwei uwei la duh beit. Uwei ar ngut la duh. Mut da ai ruh ki ai, ym dei ba ki ai khyndiat, ki ai bun mo. Ban ai ka jingbatai te ki ai mo, ki ai da ka video call kumtu, long ki la athah lypa da ka video ba ki batai ba ki kren. Long ka biang ka rukom leh, hynrei ha ki khynnah pat te ka shem shitom kum mynta ka por lockdown mo. Tang ban thep pisa internet ruh ym don shuh. Te kumba ong ïa phi, mynta lei ngi la shu ïaleh ban pynbiang tang ïa u khaw shisha. Ïa kawei kawei lei te ym khmih lynti. Namar ba ngi ta kein ba ngi long kiba shu bylla mynsngi bam da miet te ka shitom sa ban siew bai wa ïing. Ka shong ka sorkar ka nyngkong duh ka la dei ban pyrkhat noh ïa ngi. Ma la kata to mynshem snem ruh ai pisa, ai pisa long ba ai na itu jingtah ba tah muluk. Itu 700 tyngka shi taïew. Ai 700 tyngka mynta itu 700 tyngka. Katno sien phi la ïoh tang 700? Ma nga marwei te ka sorkar ka ong 20. Ma nga marwei nga dang ïoh tang arsien. Ka mut 1400. Te tu kam ïoh shuh, la ja la ka ja, ym tip ïa shuh. Te long kumta kein, at least ka sorkar ka la dei ban pyrkhat noh ïa ngi ruh hynrei kein. Long plie noh kaei kaei ka lad long ba pyrkhat lem kein. Ka ktah palat ïa kata leh. Ma U Trai ruh mynta lada ngim ïoh ban kamai, U Trai ruh um ïoh ne ei. Kata phi kawei. Te un siew bai kot kali ne, un siew un pynbiang ïa kali ne, un pynbiang ïa ngi ki driver ne, un pynbiang ki ïing ka sem. Kata phi kaba eh. Namar kiba bun hi ki trai kiba buh kali, ym dei tang ba ong tang ba ki don kiwei kiwei jait kam. Ki don ki trai kiba shu buh tang ïa ki kali ruh. Ki im ja nangtu hi. Te mynta lada set ïa kali kumne, ki kin ïoh ne ei ma ki ruh. Kata kein ba kan wad ka lad ka lynti na mynta jong ngi ki driver nyngkong eh. Namar to da dei shi taïew eh to ngi dang lah mynne shah mo. Ne da la bun sngi bun bnai te ka la jynjar phi ngi. Ka la eh ka lad. Kane ka jingai lockdown syndet ruh ka la long kaba ai hak dak beit. Namar ngi ruh kamai ruh ngim pat kamai bha. Kata hi ki shim hi ka jingeh kaba bun hi ruh. Ka eh ïa ngi ba ngin pyndap ha ïing ha sem ruh. Ha kaba na ka liang ka jong ngi ruh kum ka kynhun haduh kat kine ki sngi kiba mynta ngi khlem lah shuh ban ong ba ngin ïa shong ban ïa pyrkhat ban ïa khliew jingmut na ka bynta kumno ba ngin ïarap ïa ki para dkhot ki jong ngi kiba don ha kylleng ka East Khasi Hills District. Te shibun bah ki jingeh lei lei lada ngi ïakren. Kane ka dei kaba kano kano ka lockdown lane kano kano ka jingpynkhang dam ka dei beit kaba wanrah beit ïa ka jingeh. Te haba wanrah ïa ka jingeh ba ngi ïakren ïa shibun kita ki jingeh kiba hangne ngim lah shuh ban ïatai mynta. Te na ka jingeh ka wan ka jingeh kaba nyngkong eh ka dei beit ha wi dei bad ka jingbym lah shuh ban ïa kamai ka, ban ïa ïoh kamai kajih. Shisien ba ngim ïoh shuh ban ïa kamai ïa kajih ka mut la wan ka hiran, la wan ka jynjar, la wan ka lanot namar ym don ei ei shuh ha ïing ruh. Te kiba bun ki para dkhot ka jong ngi kiba hangne hapoh East Khasi Hills District bad kylleng ka district hi kiba hap hangne hapoh ka Meghalaya State jong ngi ki la ïa phone ïa nga. Ki ong ba ngi te ngi la shem shitom palat eh ha wi dei bad kane ka jingkhang dam jong kane ka sorkar. Te na ka liang ka jong nga kum u nongïalam hi, nga sngewdei ban kyntu ïa ka sorkar ba la kumno kumno lada ki ïa ki mahajon, ïa kiba long kiba kham don kham em haduh kiba don ba em, ïa kata te kim shym la don ïa kano kano ka jingeh kaba ma ki ki kynduh wat la ki khang, lada ka sorkar ka khang kano kano snem ruh. Kumba ngi ïohi ba ngi sakhi da la ki jong ki khmat haduh kat kine ki sngi kiba mynta. Khamtam lei lei mynta ka sngi, kaei kaba nga i pangnud eh ka long kaba nga leit na kawei ka jaka kaba ki la ïa phone ïa nga, ki ong ba ngim don shuh tang ban thied khaw ruh. Ki jaw ummat shisha ki para dkhot ki jong nga, ki jaw ummat para dkhot ki jong ngi ha kitu ki jaka kaba ngam lah ban ïathuh kyrteng ha ki. Ha kaba u khaw ym don, ei ei ruh ym don shuh ha ïing, pisa ban thied ruh ym don, ki dukan ki klim. Te kum kita ki baroh haduh u bru la mutdur sniew da kaba u don, la don ïa ka jingkhuh ban ong hada kumne ban shu khang sah sorkar, ki khun ki thngan, lada ki khun kiba dang rit mynta kin ong pa mei ngi thngan. Ki dukan ki plie, balei phim lah ban thied? Shu long ma ki kim pat sngewthuh kumba u kren. Lada ngin ai ïa ka jubab ba ym don pisa ruh. Te ha kaba kular shisha ba kum kita, nga i ma te ïoh lehse kan lam jngai pynban ïa kane ka jing lockdown, da ba khlem don kano kano ka financial assistance na ka liang ka government ïa kine ki layman lane ki lay person lane ki, nga kren ïa kata in general, ym dei eh tang namar ki nongñiah kali lane ki nongbuh kali. Te ïa baroh kane kan buh pynban ïa ka jingma kaba khraw. Ïoh lehse kan lam sha ka lynti kaba ym dei namar kitu ki bym don ei ei shuh ha ïing ba kin thied. Te i myllung shisha ban peit. Lada phi ruh phin ïohi da la ki jong ki khmat, haduh phin ym lah hi ruh ban ong ba khlem da jaw ummat. Ha kaba shibun bah ki dukan ki plie, ki dukan jhur, ki dukan khaw, ki dukan doh ki plie. Hynrei haba ym don pisa, sah tang ha ka jingjaw dud bad ha ka jingdukha mynsiem. Haba la dukha ka mynsiem, kaba i ma ïoh lehse kan lam sha ka lynti kaba sniew. Te kumta nga shu kyntu kum ba ngi lam ïa ka state government ba la kumno kumno, ïa kane ka pandemic kaba mynta ngam kwah ban kynthoh bun, mo, haba ïadei bad ka jingleh jong ka sorkar ban khot ïa kane ka lockdown. Te hynrei ka dei ban sngewthuh pat na ka liang ka sorkar ba kumno ba kan pyrkhat haba ïadei bad ka khia ka shon, na ka bynta ki duk ki suk, ki rangli ki juti, ki kup shiliang, ki sem shiliang, ba kan ai ïa ka financial assistance lane bad ka government ruh ka dei ban buh ïa kata ka, la ka jong ka finance committee jong kane ka Pandemic Act, mo, na ka bynta ba kan ïoh ban ïarap na ka bynta ki longïing kiba la kyrduh shibun palat ha kaba ban ïarap ïa ki kum kita kata. Ka dei ka government kan hap ïatrei ryngkat bad ka shnong, mo, kumba ka shnong ka tip kham bha ba kino ki longïing kiba la kyrduh. Te dei ha kum kita nga tharai kan pynbha shi katdei eh. Bad khatduh kyntang ïa wai haba ïadei bad kane ka jingai jingmut ba ha kano ka rukom pat de ban ong ba ka sorkar ka dei ban tip ban wad lad ïa kine ki baroh. Kumba ka ju kloi lan ban ong ban ïashong ïa ki cabinet meeting kiba pher ruh ïa. Balei kam shym la don noh kawei ka committee lane ka meeting ba kan ïa pyrkhat lang hapdeng bad kine ki kynhun kiba pher ruh pher, kiba peit na ka bynta kiba bylla kiba kit nong, kum ma ngi ba don hapoh ka kynhun jong ka association kiba pher ruh pher. Ngin ïashong ngin ïa pyrkhat kein na ka bynta ka jingbha lang, mo. Namar ba lada ka long kumne shu long sah um dum, ha kaba kut shu ïa shah kynnoh ïa ka sorkar ba ka sorkar ka khlem leh ei ei kum kita. Kata ka dei kaba nga kwah ban kyntu ïa ka sorkar ba la kumno kumno ka dei ban ithuh lem, ban pdiang lem ïa kaei ka jingmut kaba ma ngi. Lem kumta ka jingmut kam don jingmut ei ei ruh em ban shu khot ïa kata ka jingtyrwa na ka liang ka sorkar ba ngi ngin shu trei. Na ka por sha ka por kaba naduh mynshem snem, naduh shuwa ban khot ïa kane ka lockdown kaba nyngkong eh, mo, ha kylleng ka ri India, ngi la ai jingmut ïa ka sorkar ba la kumno kumno ban kit ïa kine ki essential commodities, ka government ka la dei ban da pyrkhat arsien shuwa ban ai ïa ki pass, mo. Namar ba kiba bun hi kiba kit ïa kitu ki essential commodities ki dei ki kit da ki private vehicles, ha kaba ki ïoh kamai double. Lah ban dei ki trai kiba don ïa la ka jong ka kali private, ki kit ïa kitu ki mar ki mata, ha ka por ba ki leit die pat ha shnong ha thaw ki kheiñ dor bai kali beit ïa kitu ki mar ki mata ruh. Te kan eh aïu lada na ka liang ka sorkar. Sa shisien pat nga pynkynmaw ba kan ai ïa ki car pass tang ïa ki commercial vehicle lyngba jong kitu ki middle person, ba kin leit thied ïa ki mar ki mata na ki nongrep, lane na ki mahajon, ba kin leit thied, ba kin wanrah ha shnong. Hynrei kane ka dei kaba ngi ruh ngi i, lada ka leh kumta man kan don te ka jingïaplie lad lang kaba markhyndiat. Hynrei kumba ka long mynta te ïa ngi shisha kum nongñiah kali te shisien ba long khang dam te mut la khang dam beit, kam don kano kano ka jingplie lad da kumwei kum ar. Kata ka dei kaba nga kwah ban kyntu biang ïa ka sorkar. Bad khatduh kyntang ïa wai pat kumba ngam pynshlur, mo. Kumba ki ong kine ki seng nongdie madan dei, ki ong ba kin ïa mih paidbah noh ban ïa die jingdie ha ka hadien jong kane ka jingkut jong kane ka pakhang dam jong ka sorkar kaba mynta shi bnai. Te na ka liang ka jong ngi hi ngi i Ka dei ba ma ki ki kwah ban mih, dei tang na ka daw ba ki la kut lad. Dei ym dei kata. Ha ki briew ba kut lad, ki man shi ki hap thom ïa ka sang. Te kum ngi pat de ruh haduh kat mynta hi ngim pat shym la don kano kano ka jingïarai lang lane ka jingïapyrkhat ha ba dei ba ong ban ngin ïa mih kamai noh. Bad ngin ym pat pynshlur hi ruh kumta. Te ka sorkar pat de ka dei ban da sumar noh marmar kein ïa kum kita. Mo, kum kitu ki nongdie madan kiba ong ban leit mih, ban leit mih, ban leit die jingdie noh. Te kum kitu la dei ha kut lad. Te haba kut lad te ka sorkar ka donkam ban sumar noh ïa ka jingpang ka jong ki khnang ba kan lait ban spread une u deadly disease uba mynta. Dei ym dei kata. Te kumjuh kum ngi ruh nga shu kyntu ïa ka sorkar sa shisien ba na ka liang ka seng jong ngi hi ngi khlem pynshlur ïa uno uno, hynrei ïoh lehse ba kiba la ïa phone ïa nga ki la ïa bun ki ong ba ngi ruh tang shu ong ba la mas lait hi kane ka shi bnai mynta ngin ïa mih kamai noh. Nga ïa kata ka shong ka mon jong ki namar na ka liang jong ngi ngim pat shym la don kano kano ka rai.